Uba welbon benut unong song snong jong kathan sora ulami syakmat ban seimadan ye jingkit palat pot kitrok kit mau ban chalan Sri Bangladesh bat yat lat ru ye jeka theu ne ka weight bridge na tharia samajai uba welbon benut ha jingwani kandu bat gino thok kubor hasilong press club hakti ba ar ka khaneu trik nailur arjar pusau lapani sakhi lingba ki video bla yoring dur kitrok bla yat lat na ka jeka theu na ka baka lenti ki kaliret shua kane uba Welbon benut lapen syai halor kejing syak keno bude unong khayi bat kit palat pot habakan tat halor kejing syak keno uba welbon ulabu jing keli kala banang no ujukit mau kakali kabakum no bu pendon kam bat nakasalan kabakum no bu yat hakate kejaka uldawa yikitu kiba keno bakide bansei ya kasaki sabut kiba biang balada kimla nakaliang jung unyat dikiwe pat kilenti jongkaan Kini kiwan kusut iki bri ujengi ki bang banyak kantor. Kini ki ong bro ki ong belai sata ki bang banyak kantor. Ka bamut tapi kini ru kia overload. Anni. Kini ka sedang kurang rumah untuk teman ring kena bunyi. Ngala ada batai lupa ki bakim de banong ki ban lapan ten ya kan ki pesan ke juti ke bah sedang rumah. Kadang apin kita ya. Ketika kata STV ke Woodbridge, ini kita pas ke Woodbridge. Layak lagi ini. Jadi ini yang kekali tentu cakapan kita terang. Dan kini kita sedang menelum ki payah ni kita terus narut jangka berbeskan lagi tu. Nah tak tahu ini kita minum level lipat, ada kita yang high level. Tapi berbes juga. Baik ini kelinti balance power bridge layak tak terang. Layak seru. Ini. Kata lagi dia jenglet jengki nama apa? Kata ini kan bridge sampai kita tahu. Kita ini kili layak nasib. Balon benut umap pilai ngadewi ni kinong snong jangka hima sora ha kaba ni lalet ban pet nak kementa jong ketuka sorka surok 1.8 kilometer kaba hap ban maramat lani ban penbaha daka hima sora dina kata kedau da bangila poyang ki ngi pade ba kasurok laga ngim pet benya bha laga ngim pikir bha kathi surok kaba penbha da kai masora kala banjot rakai yang sesisin dikumta ban khangla ya kani ka jing jot jong surok ni ha ban check na na po Woodbridge ya ka jingkit palat put jong kitrok di hadien kata ngilele po Woodbridge ban pet ban ongi kiba ki dei ban penyak betang khat arton namar khat arton kamde ke ba ngi pha mangi ba penyak khat arton Henry kade ke ba la don ta ko adano di siru ba kade banyak khat arton laga phi phai syaka shalan paderu ke ba ka ni ka sarkar ke jungi ka di shalan tang khat arton
mdan khat lai khat saw khat santon mdan bogumata kidan bait tang ki khat arton ten tang ila bes bahan ki digi benta gi ba kasurok ka 1.8 kilometer jongka ka ba hab ban sna ban pen bahada ban maramat da ka himasara kala ban ne lada ngila ban cek bagi kali kim dei ban yat palat ya ka khat arton ti henrei hapdeng jong ka jing lek pikir jogi hakhe ngila yu i penban ya ka jing ile persa jong kituki exporter hangke hapo majai hakabawat ya ki kaliru kim shimla penyat na ka with bridge ngidan ya ki clippings ngidan ya ki evidence ki bangit seperti ia fishbet ndang la dapat trend ti hadien bangila i ka jing ile persa ka jongki ila kiu penyakendu ya uastan commissioner jong ka transport bat ujor hakabaidei bat kajing bu dak CCTV hakabaidei bat ban display ya kenika jing thau sabar namar ba ngila ban yi dak masuk namar ba fin ken mau hakawai ni kilat pathai kubor shua shitayo shua ba ka ni ka jingki umdut kan pra kalau dan kue kalat pathai kubor ka ba liwat jingtip ang ke bala yu i ba kani ka jingthau ilabu sapokut lada pipek nabar mui hadu ba u nokthok kubor ha bandarung hakut ban ui ka jingthau ti ha kate gasngi ka hindu trek ka ba ni lalek hapo jong u astan transport commissioner ngila ong yu bodi ban display sabar bat kemtaru ngila ong yu bodi ban bu ka CCTV ru bat ba penting kenaru ba kita ke bayan na kathi ka 1.8 km so 1.4 Bangladesh kidevan ya tang hapo khat arton kani ke jing khun kani ke jinglek ke jongi ka long bat persa ya kani ke department jong ka sarkar Meghalaya kebadan nanti ngimsim lakta e ha ka bade ngimsim lakran e ha ka bade baki exporter ngimsim lakran e ha ka bade baki mining baki miner Hendrai kejing keren jongi kelong baik ka department jong ka sarkar hangthi Hendrai nga candidate ban yoi bah ka khat atrik ke lumlang da ka meeting hapo majai ban kenmo yanga ba ngaru ngade wei da dengki exporter hangthi ya ni ka por lang ba jong phi ki media kilat pathai long ye phi ba sngo ha ban keli lang ya kita ke bakno inga bangade exporter nangno ngajukit mau ka number plate kali ke bakat no katrok number plate kali bakat no bang ngaju pendon gam ka salan ayu ke bang ayai angke ngayai da ka incidental chalan ne ngayai da kata ka bagi ong ka minor salan ke badan biji bat kiwi kwe bat ada ki kwa bagi tangya thir kham bania susu hang thiru kan kham sutrat kene ka kam bantip lani banti igi sisa jena ta kadau ngong ya kitu baro tiba keno enga bangade exporter hangke bakin pin sisa kin ai ki sakhi sebut tiba biang lem kumta ngadon laka benta banganyat saki wei pat kelinti ti ngin sapen ie pia ni kalong ba ki ka jingkring ke jongki kalong ba mjutan high level hangke ki ong bam jutan high level rei benta ngan sapin i hangni phi de clipping ban ngan sakeliru kini pat ki level ayu namar ba wat ia ka surok ke bandai sapo ke with bridge layang deki kalidet kali private sudah ha ka jingkren jong wei na ki exporter ba oris bai ong ba kimju ki trok ki bikilet sapo mo ki umde tang ki trok kit mau ki balet sapo jaka with bridge hendrai kajing pengsan bijong i kalong bai ba judan kata kit khat ka kit palaton ba pihak ban sngo phu suan nengkong yela dia
ba pihak banyai na katai ka surok tharia ka bahaban pas limba ya ka jingking umdut ya ka ba la tho tingkreng dak saibur ba pimla banyai palat ya ka khat arton na kadau jong jing tuat jong tu jingki hakabai di ba ka jingkren pada jong wei u orang ba nang thina po maulong James Nongneng hakabau laong ba kani ka khat arton kalong applicable na em hakathi ka international khai motion ngaong ku na em hakite pat kisni ki ba phila khai bro skata phiat dakaton ba kuno phiat palat em ka khat arton na kadau ngong yu wajim small bode na po maulong mde banwan batai start siapo ka lain majai ka badang hap hapo ka himasora suob ha ban pet ila ka jong ka hima maulong jong phi ka badan ru ka LCS santhina po boltli ya ka ba ngamtip la ka dan with bridge na em henry dan kam nomor babila sei pila sedang hi ban keren mentak singi ha ban keren ha ka bede ban ka LCS maulong kenang ba insto thu kai lada ka sarkar ka pelat samaulong klam with bridge lani ka thau do tau CFT balai pat ka sarkar one book with bridge sakani ka than tharia bat ka than umdut jogi te kan ngi kan bangi dang up ya kanika jubab atau assistant commissioner ya kaba ngintip dikena balai bakim simla penbiang CCTV balai bakim simla la ban te lakam kata jingi ya khat aton penban kendet kensan kiwan kini ki eksporter ki bawan ban intervene ha pedek ban keno penban yang bang di eksporter hang ni kan kejingkeli kami dan iu dan kejingke trilang atau dan jing trilang ha pedeng joka transport department bat kini kinong hi bakiniat palat ya khat aton tetapi kejingkeli dan iu pedeng jong kenika jingya ke jongki ni mo nomor kani hapo kani ka LCS ngekran bet hapo ka LCS jong kamajai nomor ba ngamla ban kran sikiwi ki LCS nani sikiwi kumbakila ong mo bali pimpet lang igiwi gilenti ngamde nakata kalenti pe kumbong bajim su bali pimpet lang su bajim su kan pe maulong de bonon pe semajai ya hakap banti kena ban penti kena ya kani ka jingya bet ya tenti ka jinglong khoi agar kom khai ka pateng ka don kam ya ka CBI ka don kam ya ka ID ka don kam ya ka IT bakin hiar sathi ban penti kena ba kani ka kam khai ka long ka khoi ka basuba henrei ngam yi ba kani ka kam khai pateng henti ka long ka khoi ka basuba ong mene ngala kret mene ba ki haban sei taki evidence kijing shisha bro ya ka jing tenok ka joki yang bat menta ngan sei ya ka evidence ha ka ba kini ki view ki ba ong bakim dei kita ki high level tinang ni menta ka ban pen ie bi kidi ki level ayu kini pi ka ban pe menta ni se page bet nei ilok jong pradipal mo namar ngaong balik menta ilok jong pradipal ka kadau kalong ba ngam tip keteng i tu ikong henry ngam ju kampai mo ngam di eksporter ngam ju kampai ti ong gibri itu ikong di ilok jong pradipal kemtah hingo dari bangat tip keteng dengan ong keteng kan pi la daki ong bayatrai para hasihara balai ki kali dikhar kita nya yang thi Kembakalong hi kita khar kim dan dekat training license. Lada ki kali kita pelak ban pelai yang thi. Kadai-kadai ke bakum no ta. Mana belum try ya ke kali. Ngamong berok kidan ki kali khar ki berang kamai yang thi. But lada kidang kamai kemut tu try di benan ne ke training license. Ha bandan em Henry kabangum kata kim dan. Pi. Sibun ki nak ta kadau ba
ngasultanat hi ba kitu gibriu kimi khat atarik ba kin kran persaingan amar ba ngayo ekalak pada ba nganti jeliu hai kini ki gibriu po majai ngako aban keli to keli shu ong ki penkesan la di bagi khat aton ki eksportar mo ngam ong ki mainar kidan la kajong kamau lo jong mau kidan la kajong salan ngai bikiem hendak ki eksportar ngako aban keli ki tip nam tip kat no kador jong mau Shiton. Garid assessment habari ha support Bangladesh. Mentala kat nus nam ngatip bakdei $10. Kumnu kiem lada kamdei ke bakiem naka overload kumnu kin kam bakiem naka ni khadarton. Tang lari ban sutu, tang lari ban lap em. Ka kam buitu sing gibriu. No mador South Chief Secretary trong ka state of Meghalaya ban panjing sai kai gani ka khat arton kai gani ka real assessment kadi bantan iha panekran ha real assessment ru henry kinle kumno lada kamdan kanu ka jingla banyarap nakaliang jong u Chief Secretary jong ka state of Meghalaya manu ban bakli kata na takataw nga karpat ipi ki press sngopa ban budin diang ki gibriu ki bakran ki baong ban Chief Secretary lanu kinle kitong kambale mador kenang ban tip ban penti kena bakata khai ke pateng hangke kalong ka bakoi basuba ganja kani ka jing ya mi apa press nga lech po police station po majai ban kran daga baskopko daga bajai ban ong ya pulit hangke ba pihak ban pet ya kani ka jingkit palat put jeng kitrok namar ba kalakta ya kasurok kaba kahimasora kahaban bintit kahaban penha namar hapot bakasni uta kasurok brokat yami isa surok brokat ya kaang kin aidau ba lasit mau ya ki kelung kena kin aidau ba kalakti kin aidau nadaw sidong kin aidau tinrei walada ngilalek banyak kendu ya hapok police station nanti pulet nanti kata kam simla dan kenu ka impact dan kenu ka pan ngini bahkan nerap ba kini kitrok kinya khaton tendang ilayat kamjrong kumni te kala mi sakajeng ya moh itu rukila amak itu gibri bastati ba khat da to meeting te ngangai skam ba kani kajeng ya kun jungi kadai ban nang jrong mde ban kut na tam takasngi kamtam nakaliang jong pigi press da phila ban bodien ni to kajeng ong ban net show chief secretary namar ba nakaliang jungi ngi kwa bantip bau chief secretary unle ayu halor kata ka presentation kajong ki taki eksportar mo wala da ngamde no khayir unre henry menta nomor bakini kelas dah ngi hap hi ban pedi ka read assessment menta ka de ka $10 ngi hap ban kli mundur no phil da phikli kat no umau no pak kwari gio ki hap ban thiet em ka salan ki hap ban siu em ka bai gali hap ban siu em bai driver bat baro kita ki jinglut jing step ki expenditure baro hadin da philayo ka bel phin haban buria lamda kini gibriu ki yonong naka jingtam naka jingkit palapo si dolar kala banlong koma tongan sebut ada fibu prapo tenggal mon ma kahyar kiu pi nyok penriu lani prapo kumta pi kahyar kiu namla ban batai exact ya ka dolar ke kahyar kiu dena tak tahu kani ka jingle cogi di gibriu ka penduk nong ya ka state government ka hangni gilaban ong ba kadon ka leakage jong ka revenue jong ka state government ka bahe hadu kata ta dena tak tahu setenat nomor baki ong bade chopo chief secretary le seleng ba